Blei pi baro tiba peg lembag nega video na pediang singo bahai pedi jingit way syakanika channel Khubor Ba KTIEN ku Blei ba sisin pat daga jingit way wa pedi channel and I ku Blei pi lemba ke jingit ke jeng try jini olam Jesus Christ. Yang Khubor Ba kalong ba kini kalong kesin ke nyngkong ba hakan kesini ni Blei ke channel Khubor Ba ba kalong KTIEN ku Blei. Iswa bangin ya poi hangane banta ban ai KTIEN jong Blei kindia ke jinga selo ba kat ke bio siau kat ki ba peglang ba kanega video di kalong ba singap nak pulih KTIEN jong Blei ke ba angkum ni Marcos kan riu dekat ke ba khatsan ke ba angkum ni ulang ruaki to let shi ke perthai baro but to yelap eka gospel hagi ben riu baro Blei ukhot lagi bat ban ong ne KTIEN jong Blei let shi ke perthai baro ke wai bat yelap eka gospel wait bayo siaw bat bayo I dan bagan di video nang na do ta sing pinyo siaw ba KTIEN jong Blei lan bagan ka video ba pinyo siaw kum ju ke Khubor Ba kalong na KTIEN jong Blei lan bagan ka video lan bagan ka video ye parlo na tempat fi na de pikwa ban lebih pikwa ban ini dua yang kita jumpi lebih pikwa kalong ba bangin Kristian haga jing dua pi dan haga jing pang dan haga jing shitom dan haga jing pang dan haga jing shitom dan kuno ka jing kendu haga jing em jumpi ni Kristian pi lang ba haga jing dua ba pi lang arakum ju da pi don haga jing po kayin kasem jumpi bat ke jing le ke jing em ke jong pi bat ni Kristian pi le ke jing selok lang ba KTIEN ke jong Blei bat la don na pi re kum jo ka ba pi kendu kolong ba lang ba ke jing em ha ka ni berthai pi im singo ba la da don na pi kolong ba pi ang bat don na pi kolong pi trang pi sriang ban wat ke khmat jong Blei ban no ke singo ba berthai ban no kalong kelenti bersiang singo Blei pikwa ba Yesus ba Blei na pikwa kalong ba ban im ke jingam ba singo ba yo Blei ban ni kloi ban ai jingmot ye fi ban ni kloi ban ai musim fi ni kloi kalong ban klimen sim fi ni kloi kalong ban Kristian ye fi kum ju ada jingduan wai ba ro ni gene kalong ke jing pentip jogi Pernah juni pi way baro lang bagan ke channel hadi si nado mentanya nyo sinya ke Khubor Ba ke KTIEN jong Blei lang bagan ke channel baru way baro bakwa ban keli jing keli lane kenu ke jing keli badan haga jing syam jong pi ke jing em jong pi bai habani ai KTIEN jong Blei pi kwa ban keli lane pi ton bam syai pi kwa ban keli pila ban phone nombor phone daga kendai sau not ari way ar sau sanna how no number phone phone ba ngilong ba kloi ban ai ka jing ban shai phi ka no jing ban shai phi to Blei jing sap nekar khui phi way ba Blei jongi undon ringkat ka jing em jong phi ba Blei jongi bagi shikri ulang Jesus Christ ikmat jong pinten shai ka jing em jong phi ikmat jangan jing ismai ke jong Blei kan karkut ke jing em jong pi ke jing ik ke jong Blei kan long ke jing em jong pi bat kan long ye pi way baro pi im kalong ha ke jing bah ke jong Blei pindon na ke jing karku ke jong Blei pindon na ke jing karku jong Blei pindon na ke jing sok ke jong Blei unde karku ye pi
Blei Ba ban kalong pila ban ya kalong contact ini lang ban number phone kalong ba pisyan len ka kui pi nam ta ka puram jang